khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Rangbah Shnong ka Golf Link u Bah Michael Hek u la maham tyngeh ïa ki briew kiba leh dusmon ban wan theh khyndew bad ñiut ha shilynter ka rud surok ha Golf Link. Haba kren sha ki katto katne ki lad pathai khubor ha ophis shnong ha ka sngi Balang, u Bah Michael u la ong, ki rud surok Golf Link mynta ki la long kum ka jaka bret ñiut bad ki jaka theh khyndew. Nalor kane ka jingwan theh khyndew bad bret jaboh ki briew khlem akor, u Bah Michael u la pynpaw ïa ka jingsngew bitar ba ki briew kim don jingsngewthuh shuh haba ïadei ka jingkhuid, ki shong ha ka kali, ki bret ki jaboh katba mon ïa ki rud surok khlem kheiñ kor wat khyndiat ruh. Lada lap ïa kine ki briew kiba wan ban theh khyndew bad bret jaboh, ngin knieh syndon ïa ka kali bad ka kuna ba 1 lak tyngka, kin hap ban siew, la byrthen tyngeh u Rangbah Shnong u Bah Michael. Shuh shuh u la kyntu ïa ka Shillong Golf Club ba ka dei ban pynkhuid ïa ki jaka jong ka shuwa ba kan ker jingker, khnang ba ki paidbah ba leit ba wan haba ki ïohi ba ka khuid ka jaka kin ym nud shuh ban bret pathar ïa ki jaboh jong ki. Ka jingïoh leh mon palat ki paidbah ban bret pathar ïa ki jaboh ka dei namar bym don ka jingpynshitom kaba khlaiñ. Na kata ka daw ki briew tang ba lait na phyllaw lajong kim kheiñ kor shuh, la ong u Bah Michael. U la kyntu ruh ïa ki paidbah ba kin pynkylla noh ïa ka rukom pyrkhat bad ban peiphang haba ïadei ka jingkhuid jingsuba. Ka long ne kan, mynta katu phi la i ngi la wan lang na ka liang ka executive committee bad ka shnong, ngi la wan lang na ka liang Synjuk. Ngi la wan ban ïa peit em ïa katu ka jingker une u club ïa katu. Te ma haduh mynta te to ngi la dep ïa kren katu ngi ong ba lyngba jong media tu kham ïa ker shuh ka ja. Te tharai ïoh lah ban ïa pynkhuid shuwa ïa katu. Te ka na ka liang ka shnong ka dang peit thuh hi ba shuwa ba kin ker ïa katu ka jar nar nangtu ruh ki dei ban pynkhuid sha katu ka khlaw hi baroh. Ngi dang ïa ba beh dien sha u club mynta pat kano ka liang jong paidbah shu ki la ïaleh kham akor. Ki la ïa wan mynta mynne mynstep nga nang ïaid lynti nangtu nga la ïa biang la wan bret biang khyndew sha ar trok lai trok nangtu hapoh ha rud surok. Te na ka liang jong ngi mynta nga sa kren ïa u SDO jong ka PWD ruh, nong ba kin peit thuh lang ïa katu ka jaka. Phi la duh mynta phi peit la duh nangne ka Marine. Sa duh shati sha ka lad kane ka lad kaba poi hapoh dukan Baiti kane hapoh Lad Mawroh hangne. Ka jingjaboh suda. Mynnin ka sngi nga dang phone ïa u SDO jong ka Shillong B ruh nga ong ba sngewbha phin ïa pynkhuid ïa kane baroh. La i shisha ta ka jingjaboh mynta ka Golf Link la i la long too much, la long palat. Ngam dei ba mynta ba ong phi ngi dang beh dien ïa u Shillong Club. Namar kata ka jingker jingpynkhuid khlaw. Mynta ka peit sha u paidbah jong ngi ruh. La i theh kylleng kylleng kine ki khyndew surok syngkien. Te lei kata ka daw ma na ka liang jong balei nga mynta katu nga la kren nga ong ba na ka liang Shillong Club la daw claim ïa katu ka jaka at least un pyndait ïa CCTV ngin don ban i. Phi ka dei kata ma ngi ki paidbah ngim don ta ka sense, ngim don kata ka jingsngewthuh. Mynta lada ngi pynap briew te ngin pynap mano bret khyndew bret khyndew ngim tip. Te dei ta ka daw te bad kane ruh ka long beit ka jingmaham na ka liang ka shnong. Lada ngi lap ïa ki briew hi ba ki bret khyndew em, ym dei ta ka fine em, ngin ai ta ka da ba tyngeh bha. Da ba tyngeh haduh katta mut kin da kin sngewthuh sngewthuh ba shuwa ba kin leh kano kano ka kam kaba pynjaboh ba pynthoh bria ïa ka shnong ka thaw ba kin ma ban pynbret ïa ki jaboh jaban hangne te shisha na ka liang ka shnong te ngin mynta kti te ngim ïeh de. Ngin ai da ba eh ba eh sngewthuh ïa ki ba wan bret khyndew hapoh lynti syngkien te. Kaei kata, kaei. Lap mynta ki wan bret khyndew ngin fine beit 1 lak tyngka na ki. 1 lak tyngka ngin fine bad sa kawei bad ka kondon jong ka shnong ba ngi la bur em. Da kata ngin ai da ba eh. Ngin knieh sngewthuh ka kali ngin pyni da ka bor kaba eh ba. Balei ngi la long kham akor palat. Ïa kane Golf Link mynta ki la long, ki la long seng nga i ki la sdang long kum ka marten. Ki la shu wan bret khyndew lynter lynter hangne peit peit kine ki surok jong kane baroh. Ho ngim dei ba ngi beiñ uta u PWD ngin pynbeit kren u ruh na ka liang jong u ruh u la pynkhuid ïa u phah ïa ki muster roll jong u na ka liang PWD ruh. Kat ngi phone ma ngi u leh ïa ka kam la jong. Te ba u paidbah jong ngi um don ruh ka sense. Ka napoh ka kali kan ïa shong ka shi kawang da ka chips packet kan ïa kawang ne u ñiut na ïing la jong ka shi bret hapoh surok syngkien. Ha, te dei da kata to nga la kata balei nga kren ïa u Shillong Club nga ong ba lada shuwa ba phin leh kano kano phin ker ïa ka jar phin ker ïa ka nar ïa baroh pynkhuid shuwa bad ki paidbah kiba i ri kin i kin ong ho kine ki la pynkhuid kumne ngim bret shuh. Lada phim pynkhuid phi leh khlaw kumto ki briew ne ki sngew ba ka dei kane ka khlaw ka dei ka dustbin bret beit. Mynta pyrkhat phi ha katu ka jaka ba ong nga dei ban khuid sha itu khlaw mynta hangtu ka jaka la wan bret khyndew biang ar lai trok harud surok. Te lada dei lashai pyrslap ngi shu bam kti bam eh bam jaboh hangtu. Ka mong bam la long kan. Phi ïa kane na ka liang ka shnong ngim ai jingbit ïa uno uno ban bret khyndew. Bad uwei uta ban ai jingbit hapoh surok ban ai bret khyndew. Ngim ai ta ka jingbit ban bret khyndew ïa uno uno te ma ki dei kita ki briew kham akor ba ong ïa phi ki wan mynmiet trai 3 baje 4 baje. Ngi la mynmiet ngi la phah volunteer mynta kane ruh ha sngi ba ap ki wan ha sngi bym ap ki bret. Te dei da ka daw nga ban shi ban ïa kajuh ka ktien nga ong nga ïa u Shillong Club ngin ïatrei ryngkat. Namar ka jingbha ka jingkhuid jong ki baroh ngin ïatrei ryngkat. Te ba donkam ban pyni sha ka kam. Ïa u paidbah, la pyni da ka kam ne ngim dup sngewthuh. Ban da ka liang jong u PWD nga ong ba u dei ban ong ïa ki muster roll ba shapoh shi taïew arsien laisien ki dei ban wan sar, ki dei ban wan pynkhuid. Peit da kynti mynta ki ong ba kata ka smart city kan wan, kane sa ka dei ka la dei ki jaka ki tourist kiba wan ïa kane madan Golf Link ki wan kai, ki tourist kin wan kumne. Ka jingjaboh jabaiñ kumne. Mynta lei ki jingpynkhuid lei bun, ngi pynkhuid na u shnong. Ym dei ba pynkhuid mano mano, ngi pynkhuid ma ngi u shnong. Te dei ta ka daw nga kyrpad na ka liang jong sa shisien ïa ka PWD bad ïa u club, sngewbha pyni da ka kam. Pyni da ka kam ba ngin ïatrei lang shakhmat. Phi, ka long kumne ngan batai ïa phi mo. Ïa kata ka jingthoh sha DC ba ngin thoh, man ka por ngi ju kren, man ka por ngi ju ong. U don tu, oi tu, u Bah Niki mo, tu pla ka ïew. Mo u shu wan ïakynduh ïa ngi man ka por, u shu lap kine ki kyrteng kine kitei, ba kine ki bret ñiut ki bret jaboh ki baroh. Phi, ka kawei ka long kumne, kan ngi sngewthuh ïa kata ne. Ngin daiñ kata ka kuna. Ngin daiñ kata ka kuna 1 lak tyngka ruh. Te ma long, ka aiñ bad ka shah ne ym shah? Ka DC ka shah ne ym shah? La balei nga ong ïa phi dei, balei paidbah dei u ïoh leh mon ne ka jingbret ñiut, ka jingbret pathar ne ki ñiut ki jaboh. Ym dei tang ha shnong Golf Link, sha kylleng kylleng ki sor ki bret. Balei ka kordon em, ka duna palat. Kam khlaiñ. Kam khlaiñ, kam don ka jingpynshitom kaba khlaiñ. Mynta katu nga kynmaw ki ong ban lap ïano ïano ki briew kiba bret jaboh. Kan don kata, ka don kawei ka, ïa u ki la format, ki la phah sha ngi. Ha, ka hukum. Ba ngin set jail 15 sngi. Ba ngin fine 15,000. Te ngi bun ngi la lap ki briew mynta ngi la ai lem bad FIR ruh. Ka kordon mut ka aiñ ka tlot palat. Mut ka aiñ kam treikam. Kam treikam re. Kam treikam ka aiñ te dei ta ka daw paidbah leh kam mon kan. Bret phi kan mon. Te mynta sngewthuh kaei ka dang lah ka aiñ shnong ne ka lah ka aiñ sorkar? Ha nga te nga peit nga dei ka dang lah hi ka aiñ shnong. Phi ka aiñ shnong balei nga kren phi ka dang lah ka aiñ shnong em. Ka shnong ka ïohi lut 24 kynta ka peit. Ka 24 kynta ka sorkar ne na ka liang jong DC, ne na ka liang jong ngi, ngim hap municipal ne. Na ka liang jong PWD, kim lah 24 kynta. U shnong 24 kynta, ki seng samla ki don, ki don paidbah, don ïohi lut baroh. Te ma teng teng pat lada ki leh pat ka kam jaboh ruh, shu wan shu bret, shu kawang te ngim lah leh re. Phi lem bad phi ki media, phi mynta ka Golf Link, la ïa jaboh, la ïa kynjing, kum u sha ka Golf Link, ba ong phi, ki la khot ta ka Scotland, ma? Scotland of the East. Scotland of the East ki la khot. Te ma peit mynta, phin khot Scotland ïa u, la im ka municipal mynta. La im to ka Marten. Peit jingjaboh sa mynta la duh marine phin ïaid kylleng kylleng. Phin ïa ki plastik, ki jingjaboh ïa baroh. Ngam dei ba nga beiñ ïano ïano ruh. Ka long da u paidbah ïa jong ngi em, um pei phang, um sngewthuh ne. Te kam poi da kane ka jingkhuid. Ngi i mynshuwa mynshuwa ki wan ngi ne na kine ki society kiba pher bapher. Ban wan pynkhuid. Ki la bapli ki la wan, nga kynmaw ba dang don i DC mynshuwa ruh, i Kong, i Judge Lalu. Ha, i Kong Lalu. Mynshuwa dang don i ruh. Ngi shait trei lang bad ka shnong, bad kane pynkhuid kane katei re. Te ma nga peit ym poi. Na hapoh ka Golf Link ruh ngi la ïa rung lang, hapoh ka Shillong, hapoh Shillong Golf Course ngi la ïa rung lang, la don lang ki director, ngi la ïa rung, ngi la ïa pynkhuid. Ngi la ïa leh katba lah. Te ma shano, paidbah jong um don ka sense, nga ong ïa phi, um don ka sense re. Mynta ngi pynkhuid mynta, lashai la pynjaboh. Ka long ma ngi, ngi pynkhuid shnong mynta. Ngi la pynkhuid shnong phin i teng, peit ngi da pynkhuid shnong, lada ngi don synod, lada ngi don kano kano ka procession ruh hapoh shnong poh thaw. Phin i ka beauty, ka jingkhuid. Lashai kajuh. U paidbah jong ngi um pei re lano ruh. Tang ba lait ka jaboh ka ïing la jong don bret sha shnong lei lei re. Ba ong phi te tang ba lait ki uja la jong ka poh compound la jong ka kawang beit. Dei ta ka daw nga ong shnong ka jingmaham ne kane la thait ban kren don maham shi maham. Ngim lap phi, te mynta kan ti te nga ong ïa phi. Na ka liang ka dorbar ngi la maham teng ïa. Ngin lap ngin fine 1 lak tyngka bad ngim batai kaei ba ngin leh ïa ki, te ma ngin pynshitom kaba eh bha ïa ki. Na ka liang jong phi. Ka shnong kam don kata ka manpower, don kata ba ngin buh ta ka hidden camera, ne ngin buh ta ka CCTV. Kylleng kylleng kat katu jingjngai. Ngin buh CCTV hangtei katno ngin don. Peit nga hangne dorbar nga buh CCTV hangne. Nga cover ta kane, ngam lah baroh kawei ban buh CCTV. Te dei ta ka daw nga ong nga ngi buh CCTV ne ngi buh kano kano ne. Kam shong, kam pher kano kano ruh. Lada ngi buh CCTV ba kane ruh briew ba kham akor, to kham akor hi. Lada haduh ngi pat change ka sense jong ngi u paidbah, jong ngi u briew ne, ngim lah ra ka jingpynkhuid poh shnong. Ngim lah lano lano ruh. Phi ong phi ki mat wan sa kine ki smart city, ki leh kane ka beautification, ban ïapynïaid. Hooid na ka liang government ngam dei ban nga beiñ, ka la leh sha. Ba dei ban leh ka leh lut, ka wanrah ki beautification, ka wanrah kine ka leh lut. Te ma u paidbah hi um pyrkhat ïa kane ïa u. Ngam kynnoh ïa no, nga kynnoh ba u paidbah beit. U paidbah te dei ngim pyrkhat te. Phin peit mano mano ruh, peit shong poh khali se. Tang ba phi ïa shong, kawang chips, kawang plastik. Mih na ïing la jong tip top te ka riam ka beit te la i, na i ong shuh te ka akor burom mo, ka riam tynrai jong ngi ki Khasi mo ba ong phi. Te da riam da beit, ym dei ba beit jong Khasi u dkhar u ju hi. La riam la beit ïa tan mi te la poi poh kali la shong nadien u ñiut ba heh kane kawang beit. Ne ïa kane ka dei ka marten de. Ka shnong Garfling dak la kylla marten sha. Dei ta ka daw mynta kynti te shisha ngi la pyneh sha da ba eh em ngi hap hi ban leh da kano kano ka rukom. Haba ai da ba tyngeh hi. Nada ngi mai da ba tyngeh dei ka jynjar.